ha kane ka Eucharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Asanda Lyngkhoi bad baroh ki khun, khamtam i Josephika Lyngkhoi ba kan ïohi khmat. Duwai na ka bynta ban rieh tympuin ba rakhe ka sngi kha mynta ka sngi. Duwai ruh na ka bynta i Bah George ba in ïoh ka jingai ka jingkyrkhu ban kylla kaba mut. Duwai ruh na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong Resper Sohshang. Duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong Deborah Jyrwa bad Marshall Jyrwa, Krawkpar, Flunda Mary Jyrwa, Joyfully, Busterius, Rejoicing, Gilbert, Dari Bhashisha bad baroh ki khun ki ksiew bad Donbor Nongsiej. 336. Duwai sdang Mass, 336. Sha duwai U Trai ngin kiew ryngkat baduh. Sha duwai U Trai ngin kiew ryngkat baduh. Da jingkñia bakhuid bad u lyngdoh U Trai ngi ai buh. Sha duwai U Trai ngin kiew ryngkat baduh. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Jisu ha kane ka step. To ngin wanrah ha u ïa baroh ka jingthmu jong ngi, baroh ka jingkyrpad jong ngi. Namar u long U Blei uba bat ïa ka jingkular bad un pynjanai ïa ngi, pynkhlaiñ ïa ngi ha ka jingngeit. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba donkam ïa ka jingkyrkhu lyngba kane ka Eucharist bakhuid. Ngi nang duwai na ka bynta ka ri India baroh kawei. Duwai na ka bynta ka pyrthei, na ka bynta ka Manipur, na ka bynta man la ki jaka ba don hapdeng ka jingshah lehbeiñ ïa ki Khristan. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi baroh. Bun sien ngi ïai jngai na U Trai. Ngi la jied ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei bad ngi la ngop ha ka pop ba bun jait. Namar ngim shym la kohnguh ïa ka sur jong U Trai. Ngi la leh pop da ka ktien ka thylliej, jingleh jingkam jong ngi, jingmut jingpyrkhat jong ngi, ha ka jingmutdur jong ngi, ha ka jingkwah jong ka met jong ngi. To ngin sangeh shipor ban pynkhuid ïa lade na kine ki pop baroh. Ko Trai Jisu, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na baroh ki pop kiba ngi la leh, naduh ki pop barit baria shaduh ki pop bakhraw. Jisu, map ïa ngi bad ai ba ka snam jong me kan nang wan hiar halor jong ngi ban pynkhuid ïa ngi. Nga plam ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ïarap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ïarap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ka Inner Healing Retreat kaban sdang na ka 30 tarik. Ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa baroh kiba don ka jingthmu ban wan shim bynta ha kane ka retreat. To ai ba ngin don barabor ka jingtieng burom bad kumjuh ruh ka jingïeit ïa ka kyrteng bakhuid jong me ko Trai. Namar mem ju weng noh na ka jingsynshar jong me ïa kito kiba me la pynne skhem ha ka jingïeit jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab Genesis. U Abraham u la riewspah shibun ha ki jingri, ha ka rupa bad ka ksiar. Bad u Lot uba la leit bad u Abraham u la don ruh la ki kynhun blang, ki kynhun jynri bad ki ïing jaiñ, haduh ba kata ka ri kam lah bsa shuh ïa ki ba kin ïa shong lang. Ka spah ka hajar jong ki ka la khraw shikatdei, haduh ba kim lah shuh ban ïa shong ïa sah lang, bad la don ka jingïakajia hapdeng ki nongap jynri u Abraham bad ki nongap jynri u Lot. Ha kata ka por ki Kanaan bad ki Peris ki la shong ha kata ka ri. Te kumta u Abraham u la ong ha u Lot, ai ba yn ym don jingïakajia hapdeng jong phi bad jong nga, hapdeng ki nongap jynri jong phi bad ki nongap jynri jong nga, namar ngi ïadei shikur. Hato ka ri baroh kawei kam don ha khmat jong phi? To pynkhlad noh ïa lade na nga. Lada phi shim ïa kaba sha kadiang, nga ngan leit sha kamon. Ne lada phi shim ïa kaba sha kamon, nga ngan leit sha kadiang. Te u Lot u la khmied ïa la ki khmat, bad u la ïohi ba ka ri thor Jordan ka la long kaba pahuh um kylleng sawdong, la kum ka kper U Trai, la kum ka ri Ijipt haduh khap Zoar. Kane ka la long hashwa ba U Trai un pynjot ïa ka Sodom bad ka Gomora. U Lot u la jied na ka bynta ïa lade baroh kawei ka ri thor Jordan, bad u la leit shaphang mihngi. Da kumta ki la ïakhlad noh uwei na uwei pat. U Abraham u la shong la sah ha ri Kanaan, katba u Lot pat de u la shong ha ki shnong ri thor, bad u la pynkynriah ïa la ka ïing jaiñ shaduh Sodom. Pynban ki nong Sodom ki la long ki bymman, ki nongpop kiba khraw pyrshah U Trai. U Trai u la ong ha u Abraham, hadien ba u Lot u la ïakhlad na u, ha khmied ïa la ki khmat, bad ha peit na ka jaka ba phi don, shaphang shatei bad shaphang shathie, shaphang mihngi bad shaphang sepngi. Namar baroh kata ka ri ba phi ïohi, ngan ai ha phi bad ha ki khun ki ksiew jong phi junom. Ngan pynlong ïa ki khun ksiew jong phi la kat u pumpum ka khyndew. Ba kumta lada don uno uno uba lah ban ñiew ïa u pumpum ka khyndew, te ïa ki khun ki ksiew jong phi ruh yn lah ban ñiew. To ïeng, to ïaid lyngba ka lynter bad ka pyngkiang jong ka ri, naba ngan ai ïa ka ha phi. Kumta u Abram u la pynkynriah ïa la ka ïing jaiñ, bad u la wan shong hajan ki dieng kti u Mamre, kiba don ha Hebron, bad u la tei ka duwan ha U Trai ha kata ka jaka. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 15, nombar 687. 687. Ei ban rung ha ïing U Trai, ei ban shong u lum jong u. A Trai, uei u ban ïoh rung ha ka ïing shong jong me? Uei u ban ïoh sah u lum kyntang jong me? Uta uba ïaid beit toi tang uta uba leh hok, u bym krynsiar, u leh shida na ka dohnud. Ei ban rung ha ïing U Trai, ei ban shong u lum jong u. Uta u bym leh sniew lymne tad rong ïa lum marjan, u kiar riewsniew, u ai burom ïa ki riewblei. Uba bat ktien khlem shim suthan, u bym ju bam tyngka. Uta u briew un ai pdeng skhem junom junom. Ei ban rung ha ïing U Trai, ei ban shong u lum jong u. Alleluia, alleluia, alleluia. Nga long ka jingshai jong ka pyrthei. Jar uba bud ïa nga un ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la ong ha la ki synran, wat ai ha ki ksew ïa kaei kaei ba kyntang, bad wat bret ïa ki mawlynnai jong phi ha ki sniang. Ïoh, kin kyrdem ïa ki hapoh ki jak, bad kin phai kylla ban pathar ïa phi. Kumta ïa kaei kaei kaba phi kwah ba ki briew kin leh ïa phi, ma phi ruh to leh kumjuh ïa ki. Namar kane ka dei ka aiñ bad ka jinghikai ki nongïathuhlypa. To bsut na ka khyrdop kaba kim, naba ka kylluid ka khyrdop bad ka suk ka lynti kaba ïalam sha ka jingjot, bad kito kiba rung na ka ki don shibun. Hynrei Ka khim ka khyrdop bad ka shitom ka lynti kaba ïalam sha ka jingim. Bad kito kiba shem ïa ka ki don tang khyndiat ngut. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka jingpule na ka kitab Genesis ka kren ha ngi shaphang ka jingïapher jingmut jong u Abraham bad u Lot. Ym dei namar u Abraham, hynrei namar u Lot, uba kwah ïa ka spah shibun. Katba nang roi ïa ka spah, ka la mih ïa ka jingïakajia bad u Abraham bad ki shakri jong u. Halor ka spah, don bun jait ki jingïakajia kaba dang jia ha ka pyrthei. Ka ri ka ïaleh pyrshah kawei pat ka ri. Ïa ki marjan marpa ki ïaleh pyrshah ïa ki marjan marpa kiba ki ïeit namar ka spah. Wat ïa ki hynmen ki para ki pynïap iwei ïa iwei pat namar ka spah. Namar ka spah ngi don bun ki jingïaleh ha ka pyrthei. Hynrei haba ngi peit ïa ka jinglong jong u Abraham, haba u Lot u la sdang ban ïaknieh bad ïakajia na ka bynta ka spah, u Abraham u la kloi ban aiti ïalade sha ka mon jong u Lot. U Lot u la mon bun kiei kiei baroh, bad u Abraham u ong, shim ma phi, shim ma phi katba phi donkam. Bad ngi tip u Lot u la ïeit palat ïa ka spah. Bad u la ïohi ïa ka jingitynnad bad ka jingmyntoi jong ka ri kaba kyndup ïa ka Jordan, ïa ka them Jordan. Bad ka ktien U Blei ka ong, kane ka long ka bynta jong ka ri Kanaan, ka kylla long ka Sodom bad Gomora. U Lot u la jied ban shong ban sah ha ka jaka ba don ka jingma. Um shym la peit ïa ka jingma sha lyndet, u la peit tang ïa ka jingmyntoi shipor arpor. Jingmyntoi shipor arpor. Bad ngi tip ïa ka jingjia ha ka khyndew bad ka thaiñ jong ka khyndew kaba u la jied, ka la kylla long ka jaka ba don jingma, bad kata ka bynta jong ka khyndew bad ka ri ka kylla long ka jaka ba la tim. Bad ka kylla long ka jaka ba kynrei ïa ka pop. Bad ïa kiei kiei baroh u la lum na ka bynta ïalade, ka kylla long ka pungmluh. Kumba ngi tip ba ka kylla long ka Sodom Gomora, bad kane ka la long ka duriaw mluh mynta. Hynrei u Abraham pat u la leh kumno? U la ailad ïa u para jong u. U la ailad ïa u para kur jong u, ïa kiei kiei ba u kwah, namar u la shaniah ha U Trai. Bad ha ynda u joh u Lot u la dep jied ïa kaba u Lot u donkam, u la phai sha U Trai, bad U Trai u la ong, khmih mynta, khmih mynta, ha kano kano ka liang haba phi peit kan sa long ka jong phi. U la khmih, Bad kata ka jaka ka kylla long ka jaka ba kyrkhu. Ngi lah ban ong, u Abraham u la jied ïa ka lynti kaba kim, ïa ka khyrdop ba kim. Bad u Lot pat u la jied ïa ka khyrdop ba kloi, kumba ngi ïohsngew na ka gospel mynta ka sngi. U la jied ïa ka khyrdop kaba kloi. U la wad ïa kiei kiei baroh kaba pynsngewbha ïa ka khmat jong u. Bad u la rai ban shong ban sah ha ka jaka ba don ka jingsngewbha. Lehse ka lah ban long, ngi lah ban ong ka pop, ka jingsngewbha ïa ka met. Bad kata ka jaka ka kylla long ka jaka kaba jot. Ko hynmen ko para, ngi don bun ki briew hapdeng jong ngi ba wad ïa ka jingsngewbha jong ka khmat, ba wad ïa ka jingsngewbha jong ka met. Bad ki wad ïa ka jingsngewbha shipor arpor. Bad ka ktien U Blei ka ong, bun ki briew ki ïaid kum kane ka khyrdop ba kloi. Khyrdop kaba kloi ka long ka khyrdop ïalam ïa ngi sha ka jingjot. Kumba u Lot u la ïohmad. Bun ki briew jong kane ka juk ki im tang ban pynsngewbha ïa lade, pynbha ïa ka jingim jong ki da ka spah jong kane ka pyrthei, ban pynriewspah ïa lade, bad kim trei shuh ban kohnguh khyndiat ruh ïa ka khyrdop ba kim. Khyrdop ba kim hangne ka long ka mon U Blei. Ka khyrdop ba kim hangne ka long shaphang U Jisu Khrist. Ka khyrdop ba kim ka long ka jinghikai jong ka gospel. Lada ngim trei ban pdiang ïa ka khyrdop ba kim bad ka lynti ba shitom, ngin ym lah ban ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi. Lada ngi kloi ban sumar bha na ka ban bret ïa ki mawlynnai sha ki sniang. Lada ngi long kiba husiar bha ban ym ïaid ïa ka lynti ba ïalam ïa ngi sha ka jingjot. Lada ngim trei ban husiar bha na ka ban rung sha ka khyrdop ba kloi, ka ktien U Blei ka maham ïa ngi, ka ïalam pynban ïa ngi sha ka jingjot. Ka khyrdop ba kloi ka long ka pyrthei kaba ïar, kaba tyrwa ha ngi bun jait ki jingsngewbha. Ngi lah ban long kane ka long ka rongpong jong ka pyrthei, kaba bun ki khun samla jong kane ka juk ki sngewtynnat ban ïaid. Kane ka long ka rongpong jong ka pyrthei, bun ki longkmie longkpa ki kham sngewtynnat ban im. Bad U Jisu u ong, katba ngi im ha kane ka khyrdop ba kloi, ha kane ka jinglong kaba sngewtynnat kaba pynsngewbha, ka dang ap ïa ka jingma, namar bun ki briew ki jied ïa kane, bad kane ka khyrdop ka long ka khyrdop kaba ïalam ïa ngi sha ka jingjot, sha dujok. Bad Jisu u ong, duna ba ki briew ba shem ïa ka khyrdop ba kim. Duna ba ki briew ki sngewtynnat ïa ka khyrdop ba kim. Bad duna ba ki briew ba ri sumar ïa ka mawlynnai khlem jot ha ka jingim jong ki. Duna ba ki briew kiba husiar na ka ban ngop ha ka kti jong u bymman. Bun ki briew ki bret laki laka ïa ka jingim jong ki ban pynsngewbha shipor arpor. Ngi dei ban don ka jinglong jong u Abraham. Wat haba don ka jingshah tynjuh, wat haba don ka jingma ban duh ïa ka spah ka phew jong ngi, ngi dei ban shaniah tylli tyllan ïa U Trai. Namar balei? Ïa kaba U Blei u pyni ha ngi, ïa kaba U Jisu u pyrsad ha ngi, ka long shisha ka jaka kaba la kyrkhu. Ïa kaba ka pyrthei ka kdew ha ngi, ïa kaba ka pyrthei ka hikai ha ngi, ka ïalam bunsien ïa ngi sha ka jingjot. Lada ngi ïaid, lada ngi im khlem U Trai, khlem U Jisu, Ka ïalap ïa ngi sha ka khyrdop ba kylluid, ka long ka khyrdop jong ka jingjot, ka long dujok. Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta ka jingstad ban jied ïa ka khyrdop bakim, kumba la jied ïa u Abraham. Haba u don ka jingtynjuh ha ka jingim jong u, lehse ban ïaid ïa ka khyrdop ba kylluid, u la kohnguh ïa ka sur jong U Blei. Bad mynta ha ka jingim jong ngi ruh, to ngin long kiba shah ïa ka jingpan, ïa ka jingdawa jong ka khyrdop bakim. U Jisu u pasiaw ha ngi. U Jisu u khot, u wer ïa ngi ban long kiba jied ïa ka khyrdop bakim, ban man la ka por ban ri sumar ïa ka mawlynnai na ka ban jot ha ka kti jong ki bymman. To ngin long kiba sumar ïa lade. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Pynbeit ïa ki khmat jong ngi ba ngin peit bad ngin wad tang ïa me, ba ngin im bad ngin ïaid lyngba ka khyrdop bakim ba long ma me, ka khyrdop kaba ïalam ïa ngi sha ka jingpynim. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit jong ngi ba ngin long shisha kiba ïeit shitrhem ïa U Trai ha ka jingim jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 376. 376. Shi met bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa, la jynai u kpu kawai. Ngi long u khew U Khrist, dei ban tylliah da kor jingtynjuh, ban long u kpu babha. Shi met bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa, la jynai u kpu kawai. Sa wan ngi long u Khrist, hap kem hap kñia da ka jingshitom, ban long ka waiñ babha. Shi met bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa, la jynai u kpu kawai. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai un pdiang jingkñia na kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, ka burom, ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang ko Trai ïa ka jingkñia, jingpynïasuk bad jingïaroh, bad to ai ba ynda la pynkhuid ïa ngi da ka jingtreikam jong ka, ngin lah ban tyrwa ha me ïa ka jingthrang jong ka dohnud jong ngi kaba pynsngewbha ïa me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar wat lada mem donkam ïa ka jingïaroh jong ngi, pynban ka jingsngewnguh jong ngi ka dei hi ka jingai jong me. Namar ki jingïaroh jong ngi kim pynïar ei ei ïa ka jingkhraw jong me, hynrei ki ïarap ïa ngi na ka bynta ka jingpynim lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad kumta, ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna da ka jingkmen. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana shajrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana shajrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin aiti ha U Trai ïa baroh ka jingangnud jong ngi, ba ngin long ki khun kiba sngew kordor ïa ka jingim jong ngi, bad ngin ïaid ryngkat bad U Trai sha ka khyrdop ba khim bad ka lynti kaba shitom, ban poi sha ka jingkyrkhu sha bneng. Ngin nang kyrpad ïa U Trai ha kane ka khyllipmat ba ngin nang ïoh kata ka jingpynshlei ban sngewthuh bad shemphang bad ban im shitrhem ryngkat bad U Trai. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, bad ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïap jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u khun, bad ngi die na kane ka khuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da aieng u aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la pdiang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi, ba ngin ïoh shisha ban ïaid sha ka lynti kaba khim, bad ngin kyntait ïa ka jingtynjuh baroh ban ïaid sha ka lynti kaba kloi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar, junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to Isynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot, me ba kit na ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih, u Khun Langbrot jong U Blei. Ha khmih, uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba me wan rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Me wan ban jngoh ïa nga, namar me ïeit shisha, A Blei u Syiem jong nga bad u Kynrad jong nga. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Haduh u kpu me don, A Blei ko Kpa, A Blei ko Khun, A Blei ko Mynsiem Bakhuid, ngi mane ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi pyndon burom ïa me, namar ka jingïeit sbun jong me, da kaba me pynim ïa ngi iwei pa iwei. Me la ïaid, me la pyrsad mynsiem ïa ngi, pynïaid ïa ka lynti bad ka kyrtong kaba khim. Me la pynbiang ïa ngi da u kpu bad ka snam kaba pynim ïa ngi, ka met bad ka snam jong u Khun jong me. Ko Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka lypa. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh ba ngin long ki khun kiba sngew kordor ïa ka jingim ha ka jingim jong ngi. Ba ngin long ki khun kiba kyntait ïa baroh jait ki jingsniew na ka jingim jong ngi. Pyllait lut ïa ngi ko Jisu. Pynkoit pynkhiah ïa ngi ko Jisu. Pynkylla ïa ka jingim mynsiem jong ngi ba ngin long shisha ki khun kiba ïaid ryngkat bad me. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba thiah pang ha ki hospital, kiba pang jur, kiba rakhe ïa ka sngi khat jong ki. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki riewniam, ïa ki lyngdoh jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ka Manipur, kyrkhu kyrdoh ïa ka North East India, kyrkhu kyrdoh ïa ka ri India baroh kawei, ïada sumar ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ynda la pynthymmai ïa ngi da ka jingsah jong ka met ba kyntang bad ka snam ba kordor, ngi pan ïa ka jingisynei jong me ko Trai, ba ïa kata kaba ngi leh niam da ka jingriewblei ba ïaineh, ngin ïoh da ka jingsiewspah kaban wan da shisha. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, naduh sngi Thohdieng, 10 baje mynstep, ngi sdang ïa ka Inner Healing Retreat. Lada don mano mano na pdeng jong phi, phi ba kwah ban wan sah retreat hangne, phi lah ban wan. Lada don kino kino ki briew ba kwah ban sngewbha ithuh lem ïa kiwei, phai ïa ki naduh mynstep. Bad kan kut sngi U Trai janmiet, hynrei ki lah ban leit phai sngi nyngkong mynstep hadien kane ka retreat. Nombar 154. 154. A Jisu ba sngewrit ba jemnu. A Jisu ba sngewrit ba jemnu. Pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. Pynlong ïa nga, pynlong ïa nga, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.